Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ran pulia phi da imeri nongati wa alang. Kini kilong kimat ki bakong san jong ka khubor mata ka step. Vice President ka Riu M. Venkaya Naidu minhin ka sngi ula bo nongrim bantai penhe yak project surokali Shillong dauki haka jing penut pensep ka basong dor 6,000 pa kelur tingka. Lalap ya ka wei ka pla ka badon ni ki tiar pen bethai IED ya ka bla brat hajan ka phalor jong ka office rekam ka National People's Party NPP minhin ka janmen. Menteri ke Sarkar India ubari pej ya ka tanat jong ka rep ka riang bat ka bha ka miat jong ki nong rep Narendra Singh Tomar minhin ka si ulawan sha ICAR Research Complex ka badan ha umyam bat ula thungru ya ki sara jong ki jing thung ba pher. Hashwa pini osngau ya ke ka khubor ka babnya sngau bhawan sha skor shwa ya ka ni ka jing penbana namar ka jing don jong ka COVID-19 happening jungi kintu iphi ki parlok nong snga baro ban amle sting rei phi de ban sumar bat ya dai le de bat ki weiru na ka tai ka jing pang ka bashir khai kito ki beladap 100% snem ka rata sheneng ki bela yo ya ketika COVID ka baningkong kin haban ishim saya ketika ka ba arkat kum ka por belabu Bo ila deh ka jing singan da ka babot renti ekini ki lai tali ki jing penmelian ki basuk banbon deng bhai ki mask ya paji iwei na iwei sat bhai la ki kiti bat ka dur khmat man la ka por na ka banta ki jing tip ki bakham banya ki bayade ka COVID-19 phila ban phone ha ki ni ki national helpline number not iwei ar like handai hinyau phra not sau hunriu la ni iwei not nyau san ki nombor IG rap ki belong kerpang na ka banta ka Meghalaya ki de kini iwei not phra bat iwei not nyau not mentapat phnyas ngau ya ka khubor ka babnya Vice President ka Riu M. Venkaya Naidu minhin ka sngi ula bo nongrem bantai penhe ka project surokali Shillong dauki ha ka jing penut pensep ka basong dor 6,000 pa kelur tingka Yo Naidu bala poi ha Shillong minhin ka step la pedang buram da ulat ke jala Meghalaya usatya pal malik ringkat ba menteri rang ba konrat ki sangma ha ka jaka sa jong ulat ha Shillong ha ka jing ajing kiran jong uha ka ka program Naidu la banjur ban kampen step chisho ya baro ki jing tre ha ki kampen roi ki ba pher ula bandap shu da ka ba ong bo menteri rang ba do dap da ka jing sngau iet ba ka jing sngau jan ya ka than chate lam mi jong ka ri Naidu lo ong ba ka India kan sadon lang ha ka thop jong ki ri ki bla kiu shaprang shi sien bla la ban pendep ya ki project ki ba he ula kan tu ki try muluk ki ba sinshar ba ki deban pentikena ba amde ben penslam ni pen kan ria kam da kum moi pat ya ka te ka project kasurok ka bajrong 20.6 kilometer kan penyasok lenti ka Shillong bat ka Bangladesh bat kan sapen klan shibon ya ka khai pateng hapdeng kini ki artli giri antai ka surok kom shibenta na ka Asian Highway hadu Chittagong jongkari Bangladesh Vice President ka Riu M. Venkaya Naidu minhin ka singulo ong ba ka jingsuk ka de ka thamei jong ka roi ka par ha ka than chate lam mi ha ka jing ai jing kiran jong u hadien ba ula bu nong rem ka project surokali Shillong dauki Naidu ula pen pau ka jingkimen baki kampen trim ki lahir baha ha kani ka than ong bakalong ka badan kam na ka banta baro ban penti kana baki kampen trim ki di ben her da kalenti jong ka jinga krenya sok barabor bat baki riu keng atyar kin wan sha ka jinga sok da ka ba pendem no ya lagi tiar ya pom ula ong ru ba ka koi ka khia ka roi ka par kilat yo kam yo jam kilong ki badan kam bhan ha ka banta ki pa nyong song shnong jong ka than chate lam mi Lalap ya ka wei ka pla ka badan ya ki tiar pen bethai IED ya ka bala brat hajan ka phalor jong ka office trekam ka National People's Party NPP ka badan halowal lachumya Shillong minnin ka janmen ka kerwa bala yo na ka office trekam jong Director General ki pulit ka pentip batang maria yo ya ka te ka khubor ki pulit ka East Khasi Hills ki bala tibet ha ka jing wat ba jing pendu bore ki bom ki lalet mar sha ka te ka jaka bat ki lalap ya ka pla bala thep ya ki te ki tiar pen bethai bat ki la yo ban pendu bor no shisendon la khubor ba labo ya ka jing ujor halat mukra police station persha ek record jong ka hinyau trap National Liberation Council HNLC Menteri ke Sarkar India ubari pet ya ka tanat jong ka rep ka riang bat ka bha ka miat jing nong rep Narendra Singh Tomar minhin ka si lawan sha ICAR Research Complex ka ba umyam ha ka ba ula thungru ya ki sara jong ki jing thung ki ba pher ha phlau jong ka ICAR ringkat Vice Chancellor jong ka Central Agricultural University Imphal u Dr Anupam Mishra
Ha ka jing kran ju Narendra Singh Tomar ula ong ba ka jing pen scam kam ya ki shakri bala thungkam shipor la ni ki temporary status employees ka de ka jing perkhat jong ka sarkar India ha po ka jing lam jong menteri rang ba do Narendra Modi bat la kentui ki nong tre baro jong ka ICAR bat ye ki scientist ba kin yai minot ha ka jing tre ba shet hem jong ki khanang ba an la ban kin tiu shu ya ka ICAR shaki kadan ki bakham halor Komisi bentana ka jingmut ka bas kem ka jing ka dan pedeng ka kedan menteri rang ba banyak wengno iki jing kan at ha upot usam kala dan ka jing ya let jurip lang ya ki shnong ki badan ha upot usam ya ka bala tri lang ka sarkar Meghalaya bar ka sarkar Assam ki shnong bala let jurip lang menhin ka sngi ki long ka hahim aradonga tuthia para malang ka salbari bat ka athiabari la shembe ki dan khar artali ki than badan ka jingya pher jingmat ha pading ka Assam ka Meghalaya hendrei ha ka benta ka baningkong ka sarkar kan persang ban penbechwa tang hendri utali ki jaka kini ka khubor ka wanchapi na ka All India Radio Shillong ka Presiden jongka Congress Party ka Sonia Gandhi minsingi ublei kala menjur ki keteng jongki kertong ki banyakhun ha ki election shiteng samoy ha Meghalaya halai tali ki constituency katkum ka list balapan mi uba Highlander Kharmalki unyakhun na mauring keneng uba Kennedy Sikriem na mau phalang bat ka Hashina Yasmin Mondol na Rajabala constituency kidon arnot ki brio ki batrang banyakhun na Rajabala kawai gede ka Hashina Yasmin kabari ka kurim jong MLA bala khlat na Azad Zaman bat sa uway pat ude u Ashabel Dishira bala julong teng u MLA ha Meghalaya iwi brio la khlat no menhin ka singi na marjong ka COVID-19 ka balapan kiuru i ka jingya brio na ka klama ka jela syaka 1000 saus pa prangun katanat jong ka koi ka khya ka pentip ba menhin ka singi shis pa khat armut ki brio kile thamai khyang jing pang corona bar ha ka jo ka por shis pa 100 pusangot ki wei pat kila yo ya ka jing koi ki active cases ha Meghalaya mata ki don 1000 saus pa khandai pusangot ki wala jing koi baro tak hadu mentah Meghalaya ki long nyohu prahajar kendai spa san phu nyongun palat kendai phau klur nyopu kendai lak ngut ki brio hakaleng kari India kila yo ketika covid tat haduk menta katanat ka bakhmi ka koi ka khya jong ka sarkar India ka pentim ba menhin ka sngi kidon arphulai lak 1,000 ngut ki brio ki bla yo ya ketika covid menhin ka sngi kumba arpho 1000 ngut e ki brio kila yo thamai okhyang jing pang corona hakibenta ki ba pher jong kari India ki barang don mentai khunyang jingpang ha India ki don kumba arlak 100,000 saus pa sanpu prangun ka badairu ka baduna tam e habakhen hakini ki arspa sngi Menteri ke Sarkar India ubah kami ka tanat jong karep karyang Narendra Singh Tomar ong baka Sarkar India ka persangkat balak menteri na kabenta ka jingbit jingbiang jinginong rem ha ka pora pli ke jakashna jingbam na kangap ya ka balapan mi ha Mirza Hajan Guwahati utomar ong ba ka Sarkar India hapok ka jinginam jong menteri rang badu Narendra Modi kelas dangi ki program terekam bebonjat ban kintiu kinong rep baro ha ka lengkeri India ulapan sngo baki babon kinong syong kari kidai ki basyong basa ki than nyong kendong ha ka ba ka kamrep ka dei ka jingtrei penyo jakpo ka bakong santam na ka banta jungki ulai thuru bahapo jong ka skim pradhan mantri saman nidhi kumbashilak ndufu ar klur tingka la thep ha ki bank account jong parat kharoi klur ngut kinong rep tat hadu menta layo ban palat yemi wi kun khla thapsim ha lakro mini hydel project da idapman potam bat I edi keri potam ka lakro ka dei ka shnong ka ba kham kendong ka badan ha upot usam ka India bat Bangladesh ha West Jaintia Hills district laya wan palat imi ite ikun khlaman sing tho dieng kat ba karang don ka jingpun kho ya phalau jong ka powerhouse banya dai ite ikun khla na kiwe ki jat merat ba kumjuru na kinong be merat kite kinong palat im kila ra ya I shalayeng ba kila pantipat sheki officer wildlife jong ka tanat ki kam khlau kam hadien la IT no ite ikun khla ha range officer jong ka jawai minsi uble ba in yo ya ka jing sumar ka babyang katu gani ka khubor kalakun bakalawan shipi na ka All India Radio Shillong sngob haban apat mata sai ka program ka banbon